Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Kameghalaya High Court hakasi baar kala ai hukum ya ke sarkar jilla bakan Weng no Mardor yo Superintendent of Police ke East Jaiñtia Hills Ujakpal Singh Danwa IPS halor kanong rem bu klemla ban shim gi sinjam bante la kami ki kambian ki bai dei bu doyong ka High Court kala ong ba kumbala ai jingtip USP uladan ha East Jaiñtia Hills na du usnam arajar Ri-Bhoi bat namar kata uladi bantip khambha ya ke ka bajia ha ka district kakai pot kaba khat khandai jong ka justice BP katake kapan pau bau SP lesi umla mante la kami ki kambi ai namar ka jing pulam jong SP kumbala pau na kakai pot kaba khat khandai jong justice katake ka High Court kala batha badi ban Weng no Mardor u bat banwan ra do weipan u officer u ba khambiang ha karukom trekam la batha ya katanat korbar jilla lani home department badi o he do ki pulit director general of police panshim Mardor e sinjam halor kani Haga jo kapor ka High Court kala maham yo Deputy Commissioner ke East Jaiñtia Hills u Abilash Baranwal IAS ba lakmi lenti bon shim ya baro ki sinjam khanang man pentikna bakandan ka jingburam mi ki hukum bala ai de ka ying bishar bat kandan ru ka jingyat bed hagi kam ki jam na kalyang katnat korbar jilla hanin kesngi kala penmi hukum ban Pynkynriah kam yo danwa kumu SP ke East Jaiñtia Hills haka hukum la Pynkynriah yo danwa ban shimti kumu SP ke Ri-Bhoi hanong po kat bayu SP ke Ri-Bhoi Giri Prasad M la Pynkynriah kam un shimti kumu SP batamai ke East Jaiñtia Hills sa klirian haka jaka jau danwa